U Blei Ubale lam mengi ban penyo pat hangi kena kesngi ke ba khot kesngi ba kentang kesngi ke ba kerpang bakum ke balang bat ki balang hapo assembly baro ngila ban yasno tilang ban rakhe ye kena Sngi U Trai ba kerpang ke Revival Sunday jong kena snem arfosan ngapriang sngewbha filang baro ki bangeit jong ka Balang Presbyterian Mawroh kiwei pat ki bangeit na kiwei pat ki balang ki bedon bat ngi na kapor ban yaseng lang hakaying ka jong Blei bat kumju ro ya ki bangeit ki parlok ki parajor ki bala ban yo sngeu lang ba ka YouTube channel jong ka balang ngapriang sngewbha fi balang baro haga Nongkren I try bat unong prem Jingi Jesus Christ kerpang ngapriang sngewbha ngapor I pastor I Reverend Swer I Blei Un ya ke banta ban yasam ya ke khobor Revival Sunday lama ngapor keblei sibun pastor U Blei Un bat phi bat U Blei Un bat ngilang baro na kabantang na kapor kabakodor kapor kabakentang ngin IT ya kimet kimensim jengi kidonut kimensim kijumot berkat jengi dengan syakri U Blei ba bat badan bor hadang kapor habing saya chaprang ngin duai ba Blei saya ban penkentang ngin kapor hakikti kijong to ngin duai ko khpa jongi bah beneng aingu imek ko kenrat me lam meftin meri masumar ya Blei ban me penyo hini ka sngi kena kapor ka bakentang trai babha Sngi U Trai ngi lam pasdang jong kapor ngi duai ke kerpada Blei isai ban penkentang ik donut ke mensim jongi penkentang ko trai yang ko trai mengelong ke Vietnam ma Blei ban syakri ma Blei ba khu je Blei ba hok trai babha penkentang ru ina kapor kalong kapor jame ko kenrat misha jang la mensim ba khu jame bat ki banta baro jong jing syakri do basang hadu bawai no kalong da ka jing la mensim ba khu jame ko trai kalong jing syakri ko trai ka ba syam sngewbha khmat jame Shimti ko kenrat ya kapor badang sangai tiek ti Blei jome priang ru kenrat jikot kerpa jenga skriberit ma biki pop na begin nengi pan ngi dem tengu Jesus nang penembih amen ngi pen pa ko jiseu buram ya ka jingiaseng kena jong ka Balang Presbyterian Mawroh kabani alam yang ngi ha ka jerwai penrem mensim siteng genta shwa kapor kata na do shfau baje hadu shfau siteng U Blei Un kyrkhu phi kom ki ken hap ke baret ba pin long ki mau lang nai ki bateng shan ha ka khet ke jong Blei ngini asnok ti lang ban ruai ne ka ne ke ruai ne ka por ka ba jing ruai ka ba chispa arpho ka jing ruai ban yo umun sim to pha ma me ya umun sim badawa ji suhi ka jing tre jong ukum ka ding apa ya usyangi ngin ruai ru ba khot ka bong angel ki ruai turoi kira ki penher la jing sawa utrai jisu ha jing khang yeng uong ngala janwan bro asal ti khot bat ka khoros ka jing ruai ka ba chispa arpho hadin maladep ka jing ruai ngaso bhaban kerpat ye mistreng mon pochna Ibadai sekretari jong Jingiaseng Balang Presbyterian Mawroh bani alam ingi ba pulin keting ke jong Blei badru banbu hakmat U Blei hakajing duai kajing ruai ke ba chispa arpho Mensimpatawa Jesu hi
ching tway chong u kum kating apaya u shangi angel kirwai tu roi kira kipen her la ching sawa U Trai Jisu ha ching kang u yeng u ong nga la chan wang kan kum kakular kabako shaba unterane ya ben simba koi kabor ube hangi baseng angel kirwai tu roi kira kipen her la ching sawa U Trai Jisu ha ching kang u yeng u ong nga la chan wang kan kun kamon jo me un wan en ken du ya ki bre ya ki nong yom bu neng bang tan ma sha taken go ki angel kirwai tu roi kira kipen her la ching sawa U Trai Jisu ha ching kang u yeng u ong nga la chan wang kumba mikula Trai bakam shaba un himal klon Nong pentogen shari klau hangi kate un boy angel kirwai tu roi kira kipen her la ching sawa U Trai Jisu ha ching kang u yeng u ong nga la chan wang Hashwa mengin pandem hang jing duai tungin sha skor ya ki kentien na ka kten ka bakhot ka jong blei ya ka bek ngila ban shem na ka kitab sam ka ba prapu saw ka khot ka ba saw hadu ka ban rew ka kitab Isaya nong itulapa san phokhandai nong de khot ka bening kong ka ju ka kitab Isaya saw phulai nong de khot ba khat phra khat khandai bat ka kitab Ezekiel lai phun rew nong de khot arpusan hadu arpanyo ki kentien ki ba ong kumni to pen phai yangi a U Blei ka jing pen im jongi bat tu pen du ya ka jing bitar yangi men shubitar yangi jiunam men sanang pen slamila ka jing bitar pateng la pateng benrew baro men am pen impat yangi baki briu jong me kin yo le kemen hame
hakmi yakakti U Trai om shem la penlengkot kat ba kamla ban penim lemne yakaskor jong u kabakia kamla ban yo sngau wat kan mau ki ei ke ba manshua lemne ki ei ke barim wat perkhat hakmi ngan le ke ei ke ba thamai menta kan mi no pin om tip yaka ngan pelong kelenti hakari khlau ken bat kiwa hakari kanja bat ngan senret ya pi da ka khoj ti phin long khoj na ka jaklia jong pi baro bat na ki blei thau jong pi baro ngan pen khoj ya pi ngan ai ru ka donut thmai ha pi bat ka man sim thmai de ngan bu ha po jong pi bat ngan khlau ya ka donut mau na ka donut jong pi bat ngan ai ka donut do ha pi bat ngan bu ya man sim jonga ha po jong pi bat ngan pen ya pi ha ki an jonga ti phin rakhi ki jing bishar jonga bat phin le ro yaki kumni la sha skor bat ngap ya ktien ka bakhoj ka jong blei tungin ya pendem lang ha ki jing duai au blei ku pa jing yu bah beneng ngi ai ngo ye me try kan ka step jong kan ka sngi ba mela kalipat ko pa ngi na la ki jong ki jing thia jongi bangin yo ban wan ko try de ka man sim ka jing kemen ha po ka yeng ka bakhoj ba kan tang ka jong me bangin yo ban ya ro bat pendon buram kerteng ka jong me ha ka bakum kan ka sngi kan try ka sngi ka ba kan tang ka sngi ka ba kraw ka ba dei ro ka sngi ka ba kerpang ko try ka bangi yo ban rakhe ka revival Sunday try ngi ai ngo ye me ko jisu bi ma melong U Blei jong ikin try bangi laban wan haki por baro ka try jisu bi ngi plahak ma jom ikin try bangi long tang ki breu ki badap da ki jing dona ki jing tolot ki jing swai rei ka jing e ka jong mi ka kraw kata yi ko pa mem shem la ino ikin try kat ni ki man sim ki ba koridor ka try me lapan wan ha po ka yeng ka jong me ka ka step bad gi nang scam do ka try bangi wan da ka jing trang ka jing ang not kan try ban yo mat ka ta ka bor ka jong man sim ba khot jong me bangin yo kan try ban sneu thui la de kan try bangin long kin nong pop ki badan kam ko try ka ban wan ka jat ka ding phna ka jong me jisu ba ngi ai ngo ye me kan jisu bi me long U Blei jong ka pa o ba yo ngi kan try o ba yo tip yo ngi kan try ngi don hakan no ka banta jong ka jing im ka jongi kum tangi wan ban dem red hak jat jong me ka try jisu bi isen e ko try ban don lem rang kat bar kan ka step ko try ka bangi ngi scam ba man sem ba ko jong me un yo ban try don bor ko pa po ka jing im ka jongi ngi trangi ang no te pai man sem ba ko jong me a jisu bi ngai ngo ko try bangi pai shakini ki snem ki balai den no ko try yak ba me pai ka ding ka jong man sem ba ko jong me ka revival kenya po kan ka ri khasi jan tia jongi ban yo e shisha ka try ka ting try bor ba ka jong man sem ba ko jong me si bon ki man sem ki ba koridor ko try ki balai yo tia no kan try ki yo ban ki empat ko jisu bi bar ki bala jangai na me kan jisu bi ki wan pai shme lang ba kan ka ding ka jong man sem ba ko jong me ko try bar ngidang yai try ko ngidang trang ko pa hadu kini kisngi ya ka ding ka jong man sem ba ko jong me ko try jisu bi a to isnai ko par pan hab de ka ding peneng ka jong me ko jisu bi maka ding jong ka revival kan wan ko try season hapo kan ka balang ka jong me bar hapo ki balang ki badon hapo kan ka ri khasi jan tia jongi jisu bi kum ka balang hi try ngi da trang sisa ko try bangin yo mat ko try yak ta ka jing pungkhia ka do bar ka man sem ko jisu bi ngi wan ko try ban pai shme ko jisu man ngi tip tang me balang ka jing kermen ka jongi u balang unong siu spa jongi ko try u bam ko kan try ba ka wai ka man sem ka jot no jisu bi ngi du wai na man ka ta ko try menisen e ban kar khu ko pai ngi yala ka jong ka balang ko try hapo kan ka jaka men pen ki im mai pata try kita ki sheng ki batar khong bakin yo ban impat ko try ten reji ki ko pada kata ka ka nang ka jong me ba baro ki jing long ba man jong i kan try kin yo ban me no ka try ban ngin yo kan try ban shong da pura man sim ba ko jong me hapo jongi jisu bi ngi em hakini ki por ki singi ki pa e ko try kar sha ngi pai ko try stang ki jing do jing kermen kar sha ngi pai kan jisu bi stang ka jing jot jing pra ka jisu bi shanongin pai kan try ni tang sha me kan jisu bi o ba long nong pen im ba nong siu spa jongi try jisu bi to I can try ba baro kan try ki ba thai ba khia ki jing kin ki ba don pedeng ka jing te jing khom jong ka pop ki ba don pedeng ka jing telot ka jing swap ngin wan ha ka jat ka ding phna ka jong me ngamin bread ko try kita baro ka jat ka ding phna jong me bangal ka
senam koridor ke jong mi ke batut kan try kan yo ban sai khoi yang ko try na do kle do kejat kan Jesu bin bangin long ke ba khoi kan try ke ba klem duna ke ba klem tho bria ko try ke jing im jong i bangin la ban long ka jing sai kiwei bangin long ka mlo kan try ke perthe ba ka balang ke jong mi kan long kan try ke ta ka balang ka be im sai sin bar kiram pe yang stan ke jong i kit khot jong kiram pe yang stan jong i kan try kan san ka jing long man sim kan Jesu bin Jesu bi to tap ko par ka senam ka jong mi duai ker pang dua try kan ka por na ka banta ki khon samla hagini ki sngi kan try ki myo i baki rong phong ba haru kom ka try ki ban ban perngi ki khon samla kan Jesu kin ta hadu bakim la shu kan try Jesu in bon bon kan try kim la shu kan wan sha ka jing shisha ka ten ka jong me ki kam je je kan ka perthei ko try Jesu in duai ka try le se kan ka por kan try kan ka step ki don kan try ki khon samla ki badon sha ki jaka ha ka bakim de ban don kan try ka jaka ka bakim ban sngaw si ka man ka jong me try Jesu bi to the book man sim ko do isne ko try ma me man pasio ha ki skor ki don ki man sim jong ki ba ha pedeng ka ta ka jing don jing athia jong ki kin yo sngaw kan try ka sur ka jong me ba me ong kan try ko khon jong ha to one kan khon chaka chaka ka ba pide ban one to one ha ka sha dem jong bangan yo ban kedup ya pi kan khon be kenang bau no ba manu nam yo shu kan ban ring ban pa ya pi hoi ko try ka long ka ba sha ko try ka por priu le da ka bor ka jong me ngi tips kem ka try ba ki khun sam la kin job shisha ko pa ka por ka snam ka jong me try kar khoi khun sam la ko Jesu bi ki ba yai shakri me ki ba yai be ko try men pandan buram kar teng ka jong me to bat scam ki kan Jesu bi to nang yai pan khraw ki nang kan teu ka buram jong me helor jong ki ba ken long shisha ken try ki ta ki khun sam la ki bala dab do man sim ko try ki ba long ki nong rak tin sim ko try shi wei pat ki para sam la ru ki bam pat ithu me ki bat ki bala jungai na me Jesu bi ngide duai kan try men kta ko try ya ki men nang panjana ya ki ko try ban tap ki ka snam ko jome bau ne ko man nam yo pat atry ya ban ya lambak la ya ka ban pan phai din ya ki rei bakin nang yo I ka bor ne me ban nang shakri me ban nang pandan borom me ko Jesu bi ngi duai rong da ban ta ki ni ki hep ki baret o ka nong I thiang ko try bangi pek ka ni ki hep ki baret ki barwan shaka yeng ka jome kan try Jesu bi ban ruai ban ya ro pandan borom yo ka man sim ka jing kmen jong ki ko try ba ki ban keu shi ka yeng ka jong me ki long kum kita ki senteu kan try ki ba pen po iten na po ka yeng ka ba khoi ba kan tang ka jong me to is ne ma me ban shim ti ki ni ki hep khna na do ba ki dang red kum ne kan try kin san ko try ka jing long man sim ba ki no ki bor ki nam la kan try ka ban kta ki rei to tap ki da ka snam ka jong me na do ki dang red kan try gar khu ko pa ki long yeng sem ki ai ka jing start ki jing sem halor ki kmi ki pa ba ki nang la kan try ban nang hikai ki don kam e kan try ki ni ki sngi ki jing sa jing pja na khtien ka jong me to isne e ma me kan Jesu bi men rong ko pa po ki don jong ki men ai ki jing start lo ki kmi ki pa ken la ban hikai ki ko try ba ken nang san ki jing long man sim kar khuru a try ka kwa ya ka ba ka jing sen khna kan sa ai ko Jesu bi ai kan da long shisha kan try ka bor yang ki pas ngam kai wei pai wei kan tin ba mer ka sur jing duai jing ki hebarin ken long kan try ki ba long ka bor yang Jesu bi hakan ka por ni bo tiro ko pa ilaw jong shakri jong me try pastor iba melawan rah kan ka jaka ka jong ka balang ka jong ko try ya ka ba insam ka khubor revival hakan ka sngi ko try to isne ko pa ban pun ko bor law jong shakri persad law jong man sim ba khot ko try ba ka wei pa wei ka kantin ka ba me na law jong shakri kan wan rangkat ba ka bor ka jong me ko try ka bala ban thau thamai yang I wei pa wei ko try kan ka boring ko pa ba kan ka step ngen yo ma chi sha ko pa ya kata ka kti blai ka chome ka ban yalami ka ban thau thamai yangi ka ban pan ko boring lang ba ka tien ka bo shakri chome ko try sa bet pedeng jongi Jesu bi to pandap ko pa ya kane ka yeng ka ne ka singir mun sim ba ko jome ai bangin yo sngew kan try ba mun sim ba ko jome ta yangi un thau thamai yangi kan Jesu bi bangin me na ne ran kat ba ka bor ka tien ka chome ka try kar khoi lau jong shakri kan try ka ban ta baro ki bo un sa pandap ko try
trai kan kasngi bar kiwei ki benta ki be me pendan kam lau jong syakri kan trai ba unda long shisha kan trai syakri ba kordor oba dab do men sim trai kar khoi ki nong elam ka balang jong kar khoi ki nong sharai ko trai no I pastor kita men basan kar khot kam ti balang ki ba long shisha kan trai kita ki syakri ba kordor ki jong me ko trai to nang yai pang ko bori ki ru jisu bi ba ki nang dab do men sim ba khoi ba ki nang lam pentelon ka kam ka jong me kan jisu bi ba ki long shisha kan trai kita ki syakri ki ba ngikum upai lang jong me ko trai ngin yo kan trai ban kmi syaki jisu bi to isen e ko trai ban nang pentamanya kan ka step ko try ai ba kan ka step kan ka step ka bangi yo shisha ban ma yo man simba ko jong me o ban chan shap yo kijing im ka jongi habangi ya shirum cheneng habangi kren ko try but habangi im ha kan ka protect ba kan riang montlom bangen long kita kijing shai ngen long kan nuksa ngen long kisaki kan try dakata ka bor ka ba me men pen ko bangi ayo try ong hakmat jong me tang ka jingo ka burom ni ai sheme kan jisu e o ba dai ban yo hok nangi kita ka buram ka try to ai ba kan kijing im jongi kan im na benta ban pendan buram ka kerteng ka jong me shim kan ka por bang sa ka try badi ki sha jing sha kri jongi ko pa kan ka sngi baru si sngi ko try kinda long hapo ka jingalam hapo ka jingal pen ya mun sim ba ko ju jong me ka try bad manginda mi ko pa po ka jing ka jong me ngin merang kat ba ka ktien ka jong me ngin merang kat ba ka bor ka jong me khnang bangin la pendan buram me ko try shim ka nam ka buram shladi ma bat klet si bon ki jing dona ki jing palat ko try bat thau thmai ki jing em jong he ka jing sai ka snam ka jong me na bangi khot gat pa ding da ka jing ka bas khem ka teng ba thiang ba badan bor tam ka jong khun jong me Jesus Christ ubalong nang pen em bat nang siu spa jong na du menta ba chadu ki bam jukur amen. Ni pen pa punya sungu ye mister yang man pochna nam da jing syakri ledan man ai nam da kres bat ka balang ubren kyrkhu ifi hanu ka por ngi po shwe pa bantang ni yo sngo yak jing pen bana na setri jong ka balang bar hadien ka tangin priang no yak jing aingu lodep ban priang jing aingu asobha ban kerpat yo temen san ps khanayor ban duai pen kentang ya ki jing aingu tôi pendem hơi chừng đuôi, ini đuôi. U Blei Un jongi bah beneng, kumni ngiwan ye kebandem red, hak selajat ke bakho ye jong mekrabi hak ne step, anai ngu ye metrai, namar ke ne sngi ke bakrau ke bakentang ke mamar penyo angim ki khon ke be ke jong metrai, bengin yo ban mani ban syakri ban yero ban pendon buram ye me, lengba ke ne sngi baro koi. Hamta matrai bi bengin yo ban rakhi ya ke sngi ke bakerpang ke mamalahingi ke Rebaibal Sunday ha ke bengi yo atrai ya ke ban wan khmat jong me kerpang na ke menta ke je pingkim thmai ke jong me ya ke jingim ke jongi shimet bad ya la ke jong ke balang ngai ngu ha ke ne ke step trai ba malalum langi kan ne upai lang jong me trai adu ki hap ki beret adu ki belasan ki belarang ba bangila ban wana ke yeng ke bangentang ke jome bangin yo trai ke ban mane ban syakri ban yero ya kerteng ke ba em ke jome blai bi hagne ko por ngi wana khmat jome ban duai ya ke jing yalam ke jing betin ti ke jome ngi leba kene ko por ya ke jing syakri bagi benta baro bangin yo ban pendam isne ke ban pensat bor ngi do mensim ko jome baka jing syakri jongi kan long atrai ke ba mi na ke do nut jong jing trang gajing angnot ke jongi trai mangin mat ye kabor ke jong mensim ba khoi jome ha ke jing em ke jongi shimet ablai be he ha ke ne por ngwan khmat jome trai ban kerpat ya ke ba menisnei ban kyrkhu ban yalamingi lamba ke ne ke jing syakri nado ke jing ruai ke jing puli ke ktin ke jome ke jing duai ke jongi ba kham tam ye ke kubor ke mangin sio sngo lamba syakri jome isnei ga trai bi he ya ke ba men pensat boringi wei pi wei trai ke bor ke jong mensim ba khoi u jome kat mingi ngidang ye senglang ye kerteng ke ba em ke jome nginyo sngo atrai ya ke jing trei ke ba pla ke jome dalau jong mensim ba atrai ba ke ne ke jing syakri jongi kanum long atrai bi ye ke ba thali ke ba suda ndai ngin mat ye ke bor ke jong mensim ba khoi jome padang min mi nang ne ko trai ngin mi rengkan ba ke jing kyrkhu ke ba ginja mensim blai bi ye ke ne ko por abangi wan ban syakri me wan ban syakri me rutra
kerabi de kene kijing ai ke barit ke jongi ke balong shibenta ne kijing kyrkhu ke bakrau ya ke bamela kyrkhu ya kijing im ke jongi shimen isnei trai ya ke bamen pediang kini kijing ai ke barit ke jongi ke mengora akhmat jome pen kentang ki pen khoj ki bah kano ke benta ba ke balang kan yo ban penon kami ki ken longgo kerabi na ke benta ke buram ke jome ngidwaya blei kene ke portu kyrkhu ngiwei piwei ke blano sakakam ke jome ya rabing ira trai binginang kumno ban yai IT ledi shame trai ban ai kido not kimen sim jongi shame ban yo ko trai bi ban song dap karhai ha ke jing im ke jongi ke maman ke sngi trai bi ha ke ke por sikinten ke duai ro kran na ke bentau sekri jome pastor ibla wan kerpang ban sam yo khubor na ke tin ke ba im ke jome ha ke sngi ke kerpang isnei kerabi he jak ban pen kubor i dau jong men sim ba khubor ke ban mino na sekri jome kan mi rengkat ba ke bor ke jome trai ba kan long isya ke jing kyrkhu na ke benta jongi wei pi wei ke badan ke por ba trai bi he kan long ke kyrkhu yang ikom ke balang trai bi ngai ti ke jing sekri ke sa ke jongi ke por ha ke jing sang ti badan bor ke jome ha ke jing lam ke jome ngiduai ro bang IT ke jing sekri ke badang sa jongi ke sngi ru hado ke jing sang ke ngin pen kot ya ke sngi trai bi he to isnei ya ke men ya lam ngi dalau jong men sim khoi kyrkhu ya ke por ke basa sngawi ke bang ya ke bangu jongau nong pop ubajat param ke por map ya ki pop ke rengkang ke mesyam ke jing jongi na bai kini baro nyong idam ngipan ha kerteng ke jong trai bu no pen be jongi Jesus Christ na do menta sudu ki bom cukot ro amen ngapan pa ke jing sngongo ya teman san pias kan yor blabu khmat blei jing duai nam te ji aingo ngapan pa ri sngongo ke chas ke bla sheme ke banta manlum banglang ya ke jing aingo nomor ke por blen kyrkhu ifi han ke por ngadi ban poi syakawai pat ke banta ke bengin yo sngo ya ke khubor lang ba ke jing rwai kerpang jong ke kwear jong ke jingiaseng khna jong ke Balang Presbyterian Mawroh tengah ke por ngi IT no ya ke por haka kwear jong iseng khna lang ba ke ne jing rwai kerpang
shibun yepi baro khep ke barit ki balong ke banta jong ka koyar jong yeseng sakhana jong ka balang U Blei Un kyrkhu yepi ya kene ka kubor Revival Sunday pil ai pedang jongi mensim bakhu tawan hangi pen thamai bor yangi tohi kai to yalam lanti hadono jongi to shong ki khun U Blei ngin yo yai long kata kalong ka kubor langba ka jingruai jong ka koyar jong yeseng khana an ka por U Blei Un kyrkhu pi khap barit un kyrkhu ru yekinong yalam Barang gadon ke jingkit kli man hikai ya ki nik hap ki barit. Tena ka por ngin poi pat sakawai ke banta ke balong ke jing penbet renti jong ke district ngin yo ban ye sim banta ha ka jing duai lang. Ha shwa bengin yo sngo ya ka kubor revival ha ka por. Ti ka por ngin yo ban ye sim banta na ka jing duai lang. Kat kum ke jingalam sim jong Blei Bondor kat bat ngi shimet bat ki long ying long sam kristan ki jongi bat ka balang hi ha ka bangi don U Blei dalau jong sim on yalam yangi baru ngin duai kat kum U Blei sim bakhu yalam yangi naga banta ka jing screen ka por bat kerpang naga banta ka khubor Revival Sunday ki ni yo sgo nei pasal Swer Kam si pangpor sibet. Dengan ngapor habang ini shipmentan na kajing ya duai lang. Ngasgo ban kerpat kiwei ni khot committee Balang jongi I Mr. R Kongsdam. Banyalam ingi ha kajing ya duai lang. Tenaga banta gitu kiblang syait angkot. Dari saudan kam ngidang kerpat pi besgo ni yang lang. Habang ngidang ya shipmentan ha kajing ya duai lang. Bat naga banta kiwei le se ke bedon kajing yon ha met. Pila bansyong hakajaka ya kaba pipidon. Teh kena kena por ngin rung sya kena kenta jong jing duai lang. Ban ngasngewbha ban kerpa di Mr. Rishong Hok Kongsdam banyalam yangi hakajing duai lang. Sngewbha ye. Ini sim bentalang hakajing duai. Nginong lai luoi sim bakhu jong Blei don bat ngi ha ka por ngi duai kokpa jongi wahabneng wan hajan jong me ha ka step jong ka sngi ka crowd we me ai ngi sa sin pat ko kunrat ban ken mau ya me ya ka jing wan here sim bakhu jong me ha ka ri ka ba e ka jongi ken ko try Ngai ngu ya me ba me dang ya kene ko ri ka ba ke jungi ken ko try ka ba me mon yang i ken ko try bangin sujot no gom to are me la thau ya kene ka lat si sin pat ken ko try ya kene ka sngi ka ba crowd ka Revival Sunday o ken ko try ngi la yo ro ban rakhe ya kene ka tayo ka Revival week bangin ye duai ngin ye wan hajan jong me ngi git ya ke jing bom la ke jungi i don ye ke jing bom koi bom khia ha ka met ban thmai ye ki eng ke bashran ki jongi ki kutrai ban thmai ye ki jing em ke jing long ke jing kum ki khon kristan kutrai bangin nam yo I ye ki kutrai ba pen pejak no ki jing long men sim ki jongi ade ban thmai me ki kutrai kalanti ka barim ka bin layat le se ka pen sngusi ya ka man ka bkhoi ki jome ai bor habang yo ban rakhe sai sin ya ka ni ka Revival Sunday ai kan sedang shwana ka balang ka jongi bat kan ya kiwei ki balang ki badon ha ka sinot ki badon ha ka ri ka ba e ki jongi pediang ya ki ne ki jing duai klet no ya ki jing duna ki babon ki ba mesem ha ka jing im ka long briu ka man briu ki jongi ki ba habon bun sin ki pen sngosi ame bat kham tam ki para lok ki para jor ki ba e ki bajan ki jongi ki trai bagi nampet yangi bangin long ka daw yaki bakin jingai na me nakin yet shame kin kutrai bakin wan ya ka khmat ke jome kin kan mau ya ki jing sayap ke jome halal ka dim phna bahabang idang long ki briu ki bapap ki bambit ru kin kutrai hakata ko por malapha elu jong khon ba me ban ba ya ki pop ki jongi halal ka dim phna ban halal ka ta ka kurteng ni duai ban ni pan
naduk mentah cebong jukut. Amin. U Blei Un se ban kyrkhu ingi mengelok ban ya thu khmat jo ke jing duai un pediang ya ke jing duai ke batlot jongi un thau thamai ngir ke bor man sem bakhoj ngapan pau jing sngu ye masar ar khong sdam la sem mi ke banta ban ya laming he jing duai lang Blei nang kyrkhu yi phi dari ban poi se ke banta bangin yo sngo ya ke khubo revival lengba jong ke ke por Nyinon napdeng jangi ye Reverend Vinicius Swer I pastor Ibuan nakawa pastorate mau kro mau smai mau kudok naik kro pastorate jongga district sora mau smai I pastor idon ru haka presbytery sora pastor nagabanta ka Balang Presbyterian Mawroh ngapdiang sngewbha efisien pat ngapan pau yang seung borom ruh lekloi ban pediang ya kajing penbet jong ka Balang bandon dekat ban ngi hana ka por ka revival Sunday ban psa yang ngi ka kubor ka tin jong Blei langba jong ka ka por bat ka ka sengi ngila duai kum ka Balang bro stayo ngila kerpa ka mat jong Blei ni sai ban kyrkhu ngi pastor U Blei Un kyrkhu ngi pastor langba ka kubor ka ba phi ka shakri jong Blei Pidon man psaingi kumgi khun ki jong Blei. I pastor idon mentah hak study leave. Namai nang pule ya ke MTH hak Christian theology yang taya po John Robert Theological College hamau khot. Pastor nakabanda kani ngi duai. Ngi kyrkhu kerno ipi bau Blei. Undang don dekat bat pi nai pi kejing start kejing syampang. Ban pila ban pendep ya kena kejing pule. Ban pendep ya kena kejing khot ke bukrau ya ke ban long watiar bakor do jong Blei ngelap hidap ha kejing pule bat pin lej pai shala pastorate naga banta kejing syakri bidan ban ai naga banta ki khun ke jong Blei I pastor I lawan regat lang ru bat ki arngut ki student napo JRTC ke bai pule lang bat I hang tai I master ke milim ngap naga Balang Presbyterian Nongkren I Badi Master Nathanael Khong Bi Akarbi Naka Balang Presbyterian Mawroh Sunram. Ye pir ngi piang sngewbha pi ka por. Kejing don kat jong pi bat ngi kum ka Balang. Kalong kejing singan, kalong kejing hemen sim ngi kum hakane ka por ka bakerpang. Namar kata ha chaba begini snok tilang. Ban yo sngau ban cha skor ka khuvo Revival Sunday. Lang bai Pastor Swer. Ngini shem benta ban ruai ban snok tiang ban ruai kejing ruai ke ba chispa ar phohenriu chispa ar phohenriu men sim ba khoi towan kejing dum to pen pra pen pech pen shay la kibriu nang tre men sim ba pha men klain kejing ngai tlot gading boneng pen me jing seo ar ta tin to pendu benjam ki dono de Nyen ruai lang bat ka to khoros ka ong kum ni men sim ba khoi towan men sim ba khoi nabneng jingkula rem Blei pen kendu ye ki breu banapop kin pai no men sim ba khoi towan bro south li khot bat ka ni ka khoros ka jing ruai ka ba chispa ar pa hunriu habakot ka ni jing ruai kan sa ba ye pan kerpa di pastor ban shem me ka banta ban ye sam ye khobor ka ting ka jong Blei men sim ba khoi tuan ka jing dum to pen pra pen saya lagi bru nang twe men sim papa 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 men sim ba khoi to wan
sim bakut tuan men sim bakut nabneng jingku larim ublei ben kendo yaki priu mana bukan paino men sim bakut tuan ben klan kecing etlon kan ting buneng pen me jing so arta tin tu pen jem kidonu ye jem kidonu ye jem kidonu ye jem kidonu ye men sim bakut tuan men sim bakut tuan men sim bakut umneng jingku larim ublei ben kendo yaki priu mana bukan paino men sim bakut tuan ben kendo yaki priu ya lam hadin puna halenti ben putin mami hari klabatuda hari klabatuda hari klabatuda hari klabatuda men sim bakut tuan men sim bakut tuan men sim bakut nabneng jingku larim ublei ben kendo yaki priu mana bukan paino men sim bakut tuan ben pau you Jesus Christ Nongkren I U Trai kiwei U Blei Un Usim Jingiaseng Jingiaseng men sim bakut tuan men sim bakut tuan men sim bakut nabneng jingku larim ublei ben kendo yaki priu mana bukan paino men sim bakut tuan Tuin pendam sing tuai. Ngiwan bana aingo ia ka kerteng ka ba im ka ba kraw ka ba dan bor tam ka jame ko Jisu ba ye. Lingba jo ka step ka menta habang idon ka ni ka yeng ka ba khuit ka ba kentang ka jome. Meyo iyang ilang baro tang kumbang ilong ko kenran. Batu isnei ban shimti yang iwei pa iwei ngiwan ruhakmat jome tang kumbang ilong ablay. Pen kentang ia ka doonut ka men sim ka jongi ko Jisu ba ye. Pen kentang ia ka jingmut cemperkat jongi bangin ai jaka ia ka ktien ka jongme. Baki wei pat ki bor kin nomla ban tu no ablay. Ia ka jing syak skor ka jongi. Ia ka ktien ka jome ablay. Ia ka ktien jome angin sngo bor jong ka hangi. Keren atra angin syak skor. Melong U Blei hi. Haka kerteng ka jong Jisu Kris ngiapan da ka jingait ka baskem. Amen.
I teman besan ibe alam ya kini ke jeseng ha kini ke step kau menta. Ku blei shibun teman besan na ke benta ke jing pediang sngewbha ke jong pi yanga. Badi ki parlok ki jonga ke bilawan rengkat ha kini ke step menta. I pastor in charge ibe don rengkat bat ngi ha kini ke step. Ha ka banga sngeu kemen shibun. Ha ka bama ila namar kata ban ya don rengkat bat ngi hapeng kani ke jing syakri blai ilalong kum u henben u barang ba u jonga hakakam ka jong utrai oi ye pastor ngalaji ui nadu mensyua hakapor bangam pat lek pulie lani hakapor bangam pat long pastor hendrai ngidang syia itu syen ye i hadien bangalarung syakakam ka jong utrai kumu pro pastor nadu kasnam arajar arpo bala ordin yang hagasnem arajar arpulai ki teman besan ba ie jong ka balang baro ki dekhot jong ka komiti balang ya pi ki long kemi ki long pa ki khun samla bat kini ki hep ki ba ie baro ki biadon lengba jong kani ka step ngai kublei pi baro keteng ba tiang tam bat ka badon bortam ka jong utrai bat unong pen im ba ie jongi u Jesus Christ kani kadi ka sngi ka bakerpang lani ka Sngi U Trai ka bakerpang hapo jong ka assembly ya ka bangi tip ya ka kum ka revival Sunday ka sngi ka bangi ken mau ie ya ka jingwan ka jong mensiam bakui ya ka jing pen kendu ka jong mensiam bakui ya ka jing pen thmai bor ka jong mensiam bakui khat khandai snam menshwa kata ka long ya ka bangi lamat hadien yu mensiam bakui ka long ho snam ar hajar henriu para bangeit kiwei ki jonga hakani ka step ka menta ngas ngau kemen shibun ban ya don rengkat bat pi ban ya sam ya ka khubor revival hapdeng jong pilang baro batu blei un yalam yangi ya ka do nuot ka men sim jongi bat ya ki jingmut jing perkat ki jongi lang baro hakani ka step ka menta ki hep kiwei ki lerwai ya ka tu ka jingrwai choir ke jongki kalong ke jingrwai ka bas ngau tenat ka baki kila ai hapdeng jongi balada pila ngap bahaya ki kentien ki baki kila rwai kalalong lupa shibenta ka khubor na ka ktien ka jong blai ngangai skam badai de ka jingalam ka jong blai baka khubor hakani ka step ka mentaru kaya hap bat ka ka baki kila rwai ki para bangeit ki ba ie ki jonga kini ki hep ki ba ie ki jonga ki biadon hakani ka step ki biabun kat ni nga khot ie ya pi baro ba pin ai ya ka por jong pi ban sha skor ya ka ktien ka jong blai nginom ya kren iwei pat rengin ya shongkop ngin ya ngap ka ka ktien ka jong blai ka don ban hikai yangi lada pi lek school nga shukwa ban kli ne jing kli hapet sanga lada pi lek school haskul pia shongkop ni pia hala ha shongkop nei ni ko ngu ye nu ye miss mo ye isa ibadon ibahika yang i ha school haba pidon hayeng pi ko ngu ye nu haba pidon hayeng mani pat ha yo blai nei walangim la ban yo ish ka pastat ki ko ngu yo blai wala phim la ban yo blai ru pi ko ngu yo blai pi ko ngu yangi kinong yalam jong ka balang bat kinong sharai jong ka balang dei tin margata kani ka step komentaru ngin pen ko ngu yala di hau blai da ka bangi sha skor ya ka ktien ka jong blai ki hap ki ba ie ki para bangai ki ba ie ki jonga ngangai na margata ba phia ie ban puli ya ka ktien ka jong blai ka dai niam phia ie niam ban puli ya kani ka ktien ka jong blai baro ndai kini sejerong kami osngo via ie nyam ban puli ka ktien jong blai oi baro ngia ie ban puli kani ka ktien ka jong blai kani ka ktien ka jong blai ka de ka jingbam ba kenjaman sim na ka benta jong abat jong ni bat ha kani ka step ko menta pi kan mau na em ya ka wei ka ktien na ka ktien ka jong blai na ka shitiu pol shiki nong rom kalenong ka bapra ka dekhot ka bakhat sau pikan mau ne mi kan kentien shitiu pol shikinong rom kalenong ka bapra ka dekhot
ka ba khat sao ngi kan mau ni em kan ke kentien ka ong kum nu kum tu ha ngim deh kan mau bha ne ka ong kum ni ngap bha mo ka ong kum ni namar kat ki balelam da u men siem u blei kita keng ki long ki khun u blei la jos ngau ne me kan ke kentien ha jos ngau pat jos ngau ni we ba ye pat jos ngau ni ti ha ni ka step komentar ngakwa ya ka ban ya thu ya pi na markata ki beliau ngau ni ki bompat yo ngau ki hap ki ba ye ya pi ki para bangai ki ba ye na du ki long kemi ki long pa ki khon samla shin rang bat kan thei sap hang kan ni ka tien ka jong blei ka ba ong na markat ki balai lam do men siem u blei kita keng ki long ki khun u blei bat ka phang pedeng ka bangala bu ka long ki khun u blei ya ka ba phiru philer wai haka jingruai ke jong pi dang si phang por menta para bangai ki ba i ki jonga ka si tiu pol u bau apostol sekinong rom kalanong ka ba pra ka khot kan baning kong hadu lai pu khandai kalong ka wei na ki lanong ki ba ngau e haka jing tho ba khuai ba ro ka wei badu pol ulas dang da ka ba tho kum ni haka ni kalanong uang namar kata om don ke jing penrem ya kita ki bahau Kris Jisu ki bom yai kat bakum ka do henrei kat bakum u mensiem ha ka dikhot ka bening kong u tho kum ta uang om don ke jing penrem ya kita ki bahau Kris Jisu ki bom yai kat bakum ka do ni ki jingle jong ka do henrei kat bakum u mensiem badai ka dikhot ka bakhat do u penkut da ka ba tho ba om don ka e ru ka bala keng ban penya khlat no yangi nakata ka jingie ka jong ublei ka ba hau Kris Jisu u ba utrai jongi ha ka dikhot ka balai phukandai om don ka e ru para bangai ki ba ye ki jonga ka bala ban penya khlat no yangi nakata ka jingie ka jong ublei ka ba hau Kris Jisu u ba utrai jongi namar katakan ni kalong ka jing ngau scam kani kalong ka jing ngau kemen ka jongi bat ka jing ngau ngai ka ba krau yanga bat yangi baro ki bangeit hau try bat unong pen imbe ye jongi u Jesus Christ banga kwa ban ye thu ye piru ye ka wei ka jingja bat kata kalong bahadien bangalalong Kristan kum ba sisnam hakapor Christmas ngalayo ru ye ka we ka gift Christmas berkata ka gift ka baki ai ka long kum kadur ka frame ka bakila ai nga but habang ngala plit ye kata ka frame ngala pek ye kata ka jingtho ka badona kata ka frame ka baong kum ni if God is for us who can be against us if God is for us who can be against us Romans 8:31 la tho yakini ki kentien bat kani ka kentien kala bat yanga bat ngala pek na kani ka city pol chiki nong room ka baong la da u blei u long na ka benta jongi u u ta u banyale yangi kabu ka jingkeli la da u Jesus Christ u long u blei jongi u long hakaliang jongi u yalam yangi da u jong men sim ko ka bor ka jong u te u ta u banyale yangi kabu jingkeli hakini ka ketien ka jong blai bat kani ka kentien namar kata ka ai mensiam yang aku mu bangeit bat uba danglong haka jinglong Kristan bat ngayaikan mau bat ngayaikan mau sa ya kini ki kentien habang ngayaikan do ya ki jing habang ngayaikan do ya ki jingale haka jingyai lenti ku mu Kristan kani ka ketien ka jong blai ka penken mau yang ka ong ada ublai ulong haka liang jong me utau banyale yami para bangai ki ba ki jonga na markata hakani ka step ka bamenta bun sien na pedeng jongi ngilaju puli ya kani ka dekat ka ba khat sau kani ka lenong ka ba pra bat ngilala lendet ru yaka haki por revival ngiju puli bha ya kani ka dekat
Namarkat ki balai alam dau mensia U Blei kita ki long ki khon jong U Blei ngidas ngau komen ngidas ngau scam hadu kata-kata ba mensia U Blei u alam yang ngi long ki khon jong U Blei ngidap sisa da ke jing komen habang ikan mau ya kitu ki por revival jong usnem arah jarn riu kum to ter habang ipuli ya kini khot ka pendap yang abat yang i da ke jing komen Henry hakani ka step ka mentah wat langila puli bun sien ya ka bat ngilala lendet ya ka. Ka jingmut namar kata ka badon pat hakani ka dekhot. Ka jingmut ka badon hakani ka dekhot. Hoi ki kentien kim dei ki ba ki kentien kim dei ki ba kelain. Henry ki long ki ba suk yang abat yang iban skau thu. Henry ngin ya pek kendiat ya ka kentien ya ki kentien ki badon hakani ka dekhot. Ningkong ka kentien kat ki balai alam da mensiam U Blei para bangeit ki ba ki jonga ngidei ban ken mau ya kani bayanga yangi la penim ndai de ki kamba bha ki bangila le ndai de ka jingla ge jongi ndai de ka bor ge jongi ndai de ka jing snau thu jongi ndai de ka jing champang jongi yanga bat yangi la penim dei tang de ka jing ia ge jong Blei Bat day tang daga jingay kabalong ka jing ay sngewbha ka jong Blei. Daga jingay kabaw Blei u ay hangi. Nga ken mau ha kapor bangampat long Kristan. Nga jupen kesan yala dia kumni. Bat nga ong kumni. Nga ong yaki Kristan ban yapi ngadang hok mga sibuan. Ngam ju le ya ka ka ba pipi le ngam ju kren ya ki ya ka ka ba pipi kren bat kumta ter ngapen kesan ya la dia kumta bangas ngaperkat hala dia bada kata ka jingle babha jonga hoi ban le ya ka jingle babha kam dei ka ba ka long ka ba dei bangin le ya kata hari ngaperkat bada kata ka jingle babha jonga ka jing snow hok jonga Kapan sngewbha ya U Blei dah ka bang akeren ben pat ya kiwei ngaklem perkat ya kata para bangeit kiwei ki jonga yanga yangi la penim daga jing ia ke jong Blei ba daga jingait ka bangi don hau Jesus Christ ba dai nang ta bo mensim bo ko jong Blei ru daga jing ia U Blei usdang ban yalam haka lenti ka bathmai na ka benta ka jing im jonga ba jongi ka ktien jong Blei ka penken mau ko ong kum ta la da u ru don hau Chris u long u jing tau bathmai ki barim ki la do no hakmi ki baro ki la jalong ki bathmai ngi baro ngi don hau Chris ngilong ki jing tau ki bathmai ki para bangeit ki ba ki jonga balai alam yang i do mensiam ba jong Blei hakata ka lenti ka bathmai om shu hakalenti ka barim badu mensiam ba jong Blei ai ru yang i ka bor bangin yai hakata ka lenti haka jing yai lenti jong i kum ki Kristan bad haka jing sngow thu ka jongat kalong kum ni mensyua nga perkat Hakapor bompat long Kristan. Ngong bo andala long Kristan ngala light lut nagi jing jinjar baro jong ka jing im. Henry Pausi hadien bangala long Kristan. Hadien mangala persyang ban syakri ban IT ban jan ban pendamrit yala dia kmat jong Blei. Hang tangas ngautu peleng ban sulong Kristan kasuk. Henry ban im ka jing im Kristan ka basisha. Kamdai ka basuk para bangeit ki ba ki jonga. Banhim ka jingim Kristan ka ba shisha ka ba le ya ka mon ka jong Blei ka ba sngewbha ya ka mon ka jong Blei kamdai ka basuk. Ngia kan do si bon ki jing si bon ki jing le. Ki jing tan ju ki ba me ding ha ka jing im. Henry wat hapdeng jong kita ki jing tan ju. Ke ka bang amat kalong ka jing suk jong Blei ka dap ha ka don hut ka men sim jonga. U Blei u Kristan bor yanga u mensim jong U Trai u Kristan bor na kabenta ka jingyat lenti ka jonga kumu bangeit hau Chris bangait skamba piru pimat ya kata hapdeng ka jingyat lenti jong pi kum ki bangait ladang ya kala ka jong ka bor para bangait ki bai ki jonga ngin kelon bat ngin yap bat ngin terkhong khai ni don kam ya ka bor ka jong mensim bu ku jong Blei
uban yalam ya ka jingim jonga uban yalam ya ka jingim jongi hakata kalenti ka batamai maka kam ka jong mensim ko jong blai kalong bu un pen kendo yang ayangi sapang ka pop ka hok bat ka jing bishar dia ka kam jong u kalong bu un yalam yangi sha ka jing shisha baro tho ka ktin ka jong blai un yalam yangi ndai sha e pat sha ka jing shisha baro un hikai yangi ki e baro bat un pen ken mau yangi ki e baro ki bau jisu ula ong hangi lengba kan ka ktien ka jong blai para bangeit be jonga kan ni ken ka dei ka jing yalam ka jong mensim bukhoi u jong blai kat ki balai lam dau mensim u blai ka baar kamut ayu haba ong ki khun u blai kamut ayu haba ong ki khun u blai ki para bangeit ki ba ye ki jonga ngidai ban kan mau ba kadai ka jing iek ka ba krau bat ka ba pla ka jong blai ka ba penlong lani ka ba dang ningkong na u ban penlong yanga bat yangi ki khun ke jong blai dai ka jing iek ka ba krau dai ka jing iek ka ba pla ka jong blai ka ba dang ningkong na u blai dai nangi ka ba penlong yanga bat yangi ki khun ki jong u kani ka jing iek ka batuit bat ka baslei ka jong kpa ubah beneng ka penlong ru yo apostol Yohanes ban sngo pla bat tho ye kini ki kentien iwe Yohanes lai iwe ka ongkum ni hakmi pi ka bakum no ka jing iek utau kpa ula ai hangi balak khot yangi ki khon ublai bat kumta ngilong hakmi pi ha perkat pi ha syong perkat pi puson ya kan ka benta ha khmi pi ong Yohanes ba ka bakum no ka jing ie utau kpa ula ai hanga bat hangi balakot yangi ki khun ublei bat kum tangi long ha banga perkat ya kan ka benta kat nu ka pendap de ka jing sngo komen na kabenta jonga unong pop ubajot bat ubarem hadien mau blai ula penim ka jingem jonga bade ka yeng ka sem ka jonga ngas ngau thu bangam dei shu ukun jong ka partei ni ukun jong saitan ngadei ukun jong ublai bat kumta ngalong bat ngaim bat ngayai bat ngilong bat ngiem bat ngiyai kum ni kum bangilong menta bat ru ngi kelalong ki khun ki jong blai lengba ka jingai jongi ka bangi don how tribe unong penim be jongi Jesus Christ Yohanes ka pen kan mau yangi wei khat ar khat lai hak henrei kat ki bala pediang ya u hakitu ula ai bor ban long ki ki khun u blai kata haki bangai hak kerteng jong u ki bala kha om naga snam lemne naga mon ka do lemne naga mon u brio henrei nau blai henrei kat ki bala pediang yau Jisu hakitu lani hakita ula ai ka bor ban long ki khun u blai para bangeit ki be ki jonga kata haki bangeit haka kerteng u Jisu Christ u trai ki bala kha om naga snam ka do lemni naga mon ka do lemni naga mon u brio henrei na u blai ka bumat ki bala yo ka jing kha arsien na u blai bat kum tangi long ki khun ki jong blai para bangeit ki bai ki jonga bat hadien jong ni ka benta u Yohanes u beteng de ki kentien maham jong u hakani ka shiti ka baning kong hi ka lanong ka balai ka khot khandai bat chipo ong kum ni wei pa wei baro balakha na u blai sngewbha ye ki kentien wei pa wei baro balakha na u blai jule ya ka pop naba u sembai jong u uyai sa hapo jong u te umla aban yai le pop naba la kha ya u na u blai ha kan ye ken kila pau kita ki khun u blai bat kita ki khun u saitan ha kan ye ken kila pau kita ki khun u blai bat ki khun u saitan la tho agin ka tien ka jong blai wei pa wei baro ubom jule ya ka hok
long na U Blei lemni uta ubom iej yalau para kita kimlong ki khun ki jong Blei para bangeit ki beit ki jonga namar kata hagani ka step ka bementa ngin pen shisha yala dia bat ngin long ki sakhi sha ka perthei bangi long ki khun U Blei da ka bangi im ka jing im ka ba pen sngewbha bat ko ngu yu khpa jong yu bah beneng ban le ya ka hok bat ka jing shisha bat da ka bangi iej para bangei hi bat ngi iej para marjan bat ngi iej para brio hi bat ka benta ka bakhat du e kalong kabangalabu ya ka hakadur jong ka jingkeli hadien bangile puson sapang kitu ki kentien kat ke bele lam do men simu Blei ki khun U Blei bat kani ka benta ka bakhat du ka keren bat kabu ka jingkeli na ka benta jonga jongi hatu ngilong ne em ki khun U Blei ki bele lam daw men sim U Blei hatung ilong ni em ki khun U Blei ki balalam do men sim U Blei para bangeit ki beit ki jonga hakani ka step ka mentang ya don hakani ka yeng ka kentang ka jong Blei ban shakri U Blei ban yet ru yala de ngi em ka jing em ka bakumno ngin puson ngin yit yala dia shimet yala ka jong ka donut ka mensim ka jonga ka jongi wei pi wei para bangeit bi jonga ngangamla ban yo i ka donut jong pi pimla ban yo i ka donut jonga reken mau bo Blei u bangi shakri u yo i yangi utip ya ka donut jonga utip ya ka donut jongi u yo i ya ka jinya lenti jongi ka malaga sngi monde hado saturday ngi ai kumno bat sunday ngi ai kumno uyo ilot ya ki jingjam jongi baro ulong U Blei u bayit ya ka donut ka mensim ya ki khlai ki jongi para bangeit be ye jonga hagani ka step ko menta na mar kata tungin yet yala di ha ka jingem ka jongi ko malagas ngi kumnungi ai kumnungi keren kumnungi le kumnungi perkat kumnungi riam ngi baik bat kumta ter ngin puson hagani ka step ko menta kumnung ya keren haga jinga dai ki keme ba ki kpa ba ki khun ki kti kumnu phia keren bat ki atu ki ktien ki ba mi na ka shentur jong phi ki long ki bala pen thiang kum kamlu ki ktien ki ba mi na ka shentur jong phi ki keme ki kpa ya ki ni ki khun ki kti ki badang ret ki long ne em ki kentien ki ba pen sngewbha ya ki khun jong phi ki long ne em ki kentien bala lam do men sia ba khoi jong Blei ban keren ya ki daka jing iej kilong keme kilong kepangin perkat agani ka step man ngayo i kilong yeng kristan ki jongi ka ba penlong ki khun ban e do nut balai ban satar jinglong balai namar bang yim nang ban keren ya ki khun ki kti ki jongi ni sutem ba ya ki chukan hiet ba ya ki shu bom, shu shok, shu pajut bat kumta ter bat ka penlong ya ki ban no mensim ban e do nut bat ban satar ka jinglong ka jongki kum ki keme ki kpa ngi don kam ya ka jingalam ka jong mensim ba khoi jong Blei kum ki khon ki jong Blei ya ki khon ki ba ye ki jong phi ki balong ki khon ki jong phi hi ki balakha ni ki singkai ki jong phi hi kim dai ki khon jong no rengi jio snow ki brio ki batim khon ki pen kami ki khon jong ki bat ki mrat ki mreng ru pen kami ki khon jong ki bat ki wei pat ki boru kalong ka bama ba pen kam ti ya ki khon ki jong phi bat ki wei pat ki bom dei hok bayo kita ki yo ban kelun teli bat ya lam ya ki baki nom long shu ki khun ki jong phi ki khun jong Blei re ki khun jong ki wei pat ki por para bangai ki long kemi ki long pa ka ktien ka bangi keren ka kam ka bangi le hayeng hasem shua nomor bagaji hikai ka sedang na yeng nasem kumnu ngi hikai
kumnong ikren, kumnong ile, nakabenta lagi jong ki khun ki kti, ki jongi, ki para bangeit, ki ba iet ki jonga. Namardon ki long yeng ki long semru. Hakabama pi kum ki kemi ki pa pi long ki nuksa nakabenta ki ni ki badang rit. Kini ki khun ki badang rit ki jong pi. Don ha ki long yeng long sem. Kabadon tang ka jing amai, kabadon tang ka jing ania, kabadon tang ka jing kiu, kabadon tang ka jing kau. Habaka kemi bat ukpa ki amai bat yania hakmat jong ki khun ki pech chapi. Oh banda dom ipang ide ban le kum tei peleng ide ban keren kum tei. Oh banda dom imei peleng ide ban le kum tei ngide ban keren kum tei. Bat kum ta ki yo jing hikai leng baki jing keren bat jing le ki jong pi. Para bangeit ki bai ki jong ha. Bat ki pendon kam ya kita ki jing hikai ki baki layo na pi ki kemi ki kpa. Pendon kam bat hakabaya dai si para. Uhen men ya ka para ni upara ki pendon kam haskul ni si paralok hakapor bakawan ka jingdom hakapor bakawan ka jingbitar ban pendon kam ru wat daki ketien ki bomdei ki bakum ki kemi ki kepangi kai ban ni keren hakmat jongki para bangeit ki ba iet ki jonga namar kata. Kani ka step kalong ka step bangin pentumai namar kata ya ka jong ka jingbut jeperkat ya ka jong ka donut ka mensim ka jongi ban kerpat ya ka jingalam ka jong mensim ko jong blei sa sisen pat na ka benta ka jingim jonga jongi ki samla ki ba i shinrang bat kan thei ki ba don ha kani ka balang hang ni ha Mawroh ha ka jingai lenti jong pi ka man la ka sngi neng kong hadu sngi sai jan ki ktien ayu ki bangi kren ki kam ayu ki bangi le ki jingbut jing perkat ayu ki bangi perkat kum ki khon samla ngi em haka perthei ka badap de jing sniu sudah kat chawapai ki bor boman ki bor saitan ki aphap yang ki khon samla haklep ban penyap no ya ka jinglong jing em mensiam jonga bat jongi ken mau bakat bapinang persang ban syakriau blei kata kini ki bor jingdom ken ya le ban tan ya pi bat kin nom sha ya pi namar kata baon yalam do mensiam bakut ujong blei kin kuha ban kam kenti na ka benta jong pi namar kata ki ktien ki bangi keren hatungi keren ku keren ka perthei kal jingyai lenti jongi hatungi ai ku bayai ka perthei ngile ku bale ka perthei ngiriam ku mariam ka perthei ngidi ngibam ku badi ka perthei kata kalong ke jingkeli ka bapi pen perkat para samla ki ba iet ki jonga wat hapdeng ka ni ka Babylon ka ba syirkai ka ba manga ba mangingi em perkat bat puson ya la dia hakanu ka lenti ngiyai kat bakum ka perthei ne ngiyai kum ki khun ki jong blei ladang ngiyai bek hakani ka perthei ki brio ki juyaro yangi bat ki ong o ukun jong kata ka khun jong kata ni uta kilong ki khun ki batip sngi kilong ki khun ki batip nong kilong ki khun ki batip buram ki batip akor o ki ktien ki ba ki keren ru kilong ki ktien ki ba don buram ki ba don akor haba ki keren ye ki bala he lasan ne ki riau temen ne keren si parlok bat kum ta ter hatu pim kwa mo kum ki khun ki kti senrang bat kan thei ban yo ya ka bakum kata ka certificate na ka perthei na ki brio ki ba yem basang basa haka bakin yo i yang i bangilong ki khun U Blei om ki khun ka perthei ki bala yo jingi kai na ka ktien ka jong U Blei bala hikai yang i bala alam yang i da men sem ba khu u jong U Blei hatung im kwa ban ya ka lenti ka ba bek ka ba pen sngewbha tang ya imei ipa i jong pi han rei U Blei ringi em magi di sngi ke menta ladangi le rong sa ki yeng to ki para bangeit ki jongi Shuaban penlong ye ke jing duai. Shuaban puli ke ketien jong blei bat ban ye duai lang. Habarung se ki yeng jo ki para bangeit.
kekemir jong kayeng kala jauh umat shua banya thui hangi ki pastor banya duai na kabenta jong ki balegi jauh umat balegi yam ki ong pastor duai lem na kabentau kun jong ulayat halaka jong kamon ulayat halaka jong kalenti pastor duai lem na kabenta ka kun ke jong kabala tam sneng kabala penla kabala yat halaka jong kamon kabala yat halaka jong kalenti kum ka kami ngamla ban khalam dayam ngamla ban khalam da ut ngamla ban khalam da jaumat man la kami habang atia ki sing clear jonga ki che da ki jing jau umat ban api ki kun ki kti ki bompat wan yeng la siteng senyaru ki kum kita ki long yeng ki don kiram pa yeng kristan ke jongi hakini ki sngi ki ba manga mangingi para bangeit ki ba et ki jonga ki kun ki bala kelalong ki kun tham ki kun jenreng ki kun kebait sapulai ki bala pen ketang ya lagi jong ki kemi ki kepa ki bala pen yam ki bala pen jau umat sat ya ki kadon kawei ka kentien ka baki juang baki kun tam sneng kim julong ai namar kata hakini ka step yet yala dia shimet ki para samla ki ba iet ki jonga kaktien ka bakum nungi pendon kam habang ia keren ba di mei pa jongi ia keren ia ki da kaktien iet da ki khamat ba pu sam berkie ning ia keren ia ki da ki ktien ki ba dom ki ba bitar bat ki ba supet jendet naki para samla perkat ya kan ni madon ki kemi ki kpa ki ba ong pastor nila ia maka pertai ka bala etan ha ka bagi kun menta la ya per bat ka jinglong jing im jong i menshua ti imei idea yang i bom i sho yang ngi pendam bet haki ki kun menta i ong pi kren si kentien ki kiladap si pau ki kren ki kemi ki kpa si kentien ki kun ki ladap si pau hatung ila ban kam yala dia bangi long ki bale alam do men simu blai ban ngilong ki kun jong blai para samla ki ba iet ki jonga tungin perkat tungin puson namar kata kum ki kun ki jong blai kum nu kadai yang abat yang i ban le ban yai ban kren ni ban riam ban baik ngapanan kam ye kentien riam bat baik namar ngi em ka juk ka balasha influence ka globalization ka bang yo i pertai barok ka wengi labat hak ting yo i lut ikiriam ki baik ki ba per ki ba lai pujai ki ba harukom ban riam ka itanat ka long ka badai rengi dai ban riam don burom don akor om ban riam kum bariam ka pertai om ban le kum bale ka pertai namar balai ngilong ki kun ki jong blai ngim dai ki kun usaitan ban sha influence hakibakum kita ki kun ki badon hakani ka pertai para bangai ki ba iet ki jonga kaktien ka jong blai ka ong nagani ka ju hi ka shiti namar kata khat ar ka ong bato wat penyasriem rengkat yala dia bat kani ka pertai handrai to pen kala dorno yala dia ken da ka jing pen thmai ya ka jing mut jong pi U Blei Un khot yang ia kini ka step kilong kemi kilong pa ki kon samla hadu kini ki hap ki ba iet bat to wat penyasriem rengkat yala dia bat kani ka pertai bat ki jingle ki jongka handrai to pen kala dorno yala dia ngin pen kala dor kumno Pibu ia ke jingkeli pen keladur kumno kam dai ke jing tak jing pien jongi ban pen keladur yangi ka jing pen keladur hang ni ka khot yangi bangin pen thmai no ia ka ni ka jing mut ka jing perkat ka jonga bat jongi ke ka bangila ju perkat ka bom ya dai kat bakum kamon ka jong blai ngin brat no bat ngin pen thmai no ia la dia ha ka ni ka step ka menta ki
para bangeit ki ba iet ke jonga ki kun samla ki ba iet kenang ba pinyo tip ka ba kumno ka long kamon ka jong blei ka ba bha bat ka ba pen sngewbha bat ka ba janai de ka ne ka long kamon ka jong blei para bangeit ki ba iet ke jonga U Blei U khot yangi namar kata bangin me pen nyasriem bat ka perthei hendengin iet ya U Blei om ya ka perthei bat ngi jerwai ru ya ka tu ka jingwai na ka ni ka jerwai KHB ka jingwai ka balai spa nyo pulai ka ba ong yu jisu aban sriem kat ba im haperthei dem ai tilut yala de ban syakri tang U Blei sngewbha yakini ki kentien uong uan na boneng shani ban wahat yang iki brio u thelut laga jingim karam jong iban siu kadon kani kawi ka khot ka ba ar ka ba ong yu jisu aban sriem badap da jingkwa sngur mdai ka jingkwa ba jaklia rida jingkwa sngur ban yarap khun jing jenjar blaha pakor dit jur kamut ban kener lem ya ka kti jingyarap na ka benta kita ki bala syakte syakum ki bala long ki khun syaitan ban kener ban yarap lem na ka benta jongki bakin yo long ki khun U Blei yu jisu aban sriem ki pop ujumap kan tu jing iet klam kut shu na do nut bala shlei bat ka bed khot ka ba khat do ong yu jisu aban sriem jing duai bas ngobrai Shalom ulek kiu bun sien ban khot kerpat U Trai haka jing kenja hang ta marwei ungu udem usngobang ban yaslok lukpa bahabuneng U Jesu Kris ubu ya kanuksa kumukhun U Blei na kabenta jonga jongi U Jesu Kris kumubrio habau em ngini ka perthei upen u ai hangi bat upen I hangi ya kanuksa ban long ki khun ki jong Blei banduai ban yaslok balau jong ukpa ubahabneng ka jingkeli ka long yang ayangi ngi iet ne em ban pulie ya kani ka ktien ka jong Blei bat banduai para bangeit ki ba iet ki jonga hakawe ka seminar ngalabu ya kawe ka jingkeli hakata ka pepa bat kata ka jingkeli ka long apa yang kita kisamla jong kata ke district ka jingkeli ka bangabu kalong kat nungi ai ya ka por U Blei haka bangi puli na ka ktien ka jong Blei bat duai bat habangi yo ya ka jubab ka penno ya ka mensiem jonga para bangeit ki ba ki jonga haka ba kidon kisamla hakata ka conference ka bangi penong ya ka seminar ki ong pastor ngan ya thu hok ya pi naka arpup sau kenta sisngi tang san minute nga aya ka por ban puli ka ktien jong Blei bat duai don ki baong tang lai minute bat don so wei samla shenrang nang tai na kendong wong ngan ya thu hok ya pi pastor tang si minute ngi aya ka por U Blei naka arpup sau kenta lai po second ngin puli ktien jong Blei lai po second ngin duai kata kalong ka jingyai lenti jong I kum ki bangeit khat khandai tli ki snem ki layai ngilanang turkhong no ngilanang do bor no namar baki ke jo ka perthai ki la gejap yangi ngimsha shu bo mensim ko jong Blei un yalam yangi ngiat halaka jong kamon ngiat halaka jong galenti ngile kat bangis ngobet badu Blei namar kata kani ka step ko menta para bangeit ki ba iet ki jonga kalong ka jingkhot yangi bangin pai U Blei sa sien pat panong ko Jisu melayo I ka jingat lenti ka jonga kini ki snam ke ulai tu isnei na ka benta jonga bat to map no ya ki pop jonga ngadon kam ya me Jisu ngadon kam ya ka jingalam ka jong mensim ko jong me ngakwa ban long khun jong me Blei kumbang alanget ya me mdei ukun jong ki wei pat ki bor ki bangam sim langai ngam sim la syakri kata kali ban long ka jing duai ka ni ka step ko menta
menong yalam yang dau mensiam jong me ablay bangan yo long ukun lani ka kun ka jong me bat shua bangan penkut na kwa ban ya thu ya pi ya ka ka bangalamat khat khandai snam man shua haus nam ar hajaran rio ngawan na kalong yeng long sem ka bompat long kristan ba ye jongai de Nongkren nong kenya bat haga jinglong khna samla ga jonga ngalalong ubriu ba isi bahaya ki kristan uba keren ben ru yaki daki ketien ki balai pujai ki ban penmong yaki ngam ju salia ban keren ben yaki teman besan jong ketika balang hang tie ka bang ngadon lani ki rang ba balang ni ki para bangeit ki badan hang to nga keren ben yo jisu ngam ju kwa ban yo sngo ya ka jingalap ka baki yalap na yeng mani ka yeng jongi ka don sakmat ka yeng mani sadien ngim ju kwa ban yo sngo ya ka jingalap hakitu ki por bat usnem arjarsan pat ude usnem uba ka jing syap tieng ka bajur ka lalap ya ka jingim jonga nganam la ban ya thulut api kan kata ya ka por re lengkot ha usnem arjarsan ngala persang ban wat yo blei yo ni Jesus Christ U Trai U Blei ki kristan ngong yo le siu ni U Blei ula ban yarap ban shimno ya gani jing syap tieng ka jonga bat yarap ya ka ka bang terang ngasliang ha ka jingim jonga bat haka miet new year ban pediang arjan riu ngalej hayang mani mau kedok ringkat ka jingele ringkat ka jing ngole rain ka bajur na marbal adep keren ben kristan ka badon na kata ka balang ngarung na kata ka jingkang ka basyadien ngasong kata ka ben ka basyadien do ngam nuot ban kemiet wat i kemat ru ban wan kam sin skmat kila don kirang ba balang gi wan khot yenga wan song kam skmat lele ngong em ngan song hang ne lele namar balai ngadap de kejing ngole rai kisngi gi por ki yai kumta haus nem ar hajaran riu hadin banglayo ek result matric ngayo ya ka bangang apa no blei kijing duai ki banga duai de kejing tenju ki banga ngaong yo jisu ko jisu la dami me ai yang kejing start ba me ai yang ai ka banga kwa ka kerdan ba ka position ka jonga ga exam matric ka jonga ngaong ngan syakri ya me hadu bajing em jong akan dawai rei lada em ngaongan nom long kristan hadu bangan dayap kata ka dijing duai jong jing tunjuk ka jong rei benai ban riu ngayo result ngadap de jing kemen bangayo ya ka bangapa no blei ko mawai ngale chi yang de jing kemen ngaong imei ngan long kristan no ngalej ka tri balang ong nganrung balang no ndai la poi benai ban riu ong mla syu menta hap rung no ho benai ba khandai na mala dei benai sakramen to ngala syu up sya si tom na ka bentau benai ba khandai mga kwa no tram ka mensiam pluk ka mensiam rem ka mensiam mga kwa balong kristan no mga le kendo yo ni U Blei ba shisha uba jubab ye ki jing duai ki jonga wat hapedeng kajing long kumusol jong katarsas hakitu kipor para bangeit kiwei ke jonga ndai shwa bangan long kristan kalawan ka revival haka ar pnyo tarik benai bahnyo arjan riu ka balang ke jongi idang sudah biaraki ka revival anniversary ba ka don gajing penki umensim na do women Sunday hadu ka revival anniversary bat manlaus nem don gajing penki ka jong mensim ba ku jong blei haki bangeit ki badan haka balang ka jongi sngo kemen shibun ban yo i kata bat haka bakum kata ka jing ya kendu bat kata ka jing yo jong ka revival yo mensim ku jong blei ngadon si shlong gitu ki por ngapuli chani si shlong nasa shnong thmai ban ngala kwa ban hiar dik sa shnong ban lek pek ya kata ka revival ka balong kumno ngampat jiu i menuru bat daya ka arterik ubenai bopras nem arajan rio ngala hiar jan miet andala wai kelas ngala lek sesnong bat ngala alam lang yiki para jonga ki dangrit agitu ki por sayeng mani bat ngilakang tala ya ka yeng mani ngilakang tala ya ka yeng lajong bat ngila lek siyeng mani bat imei ilek shalom imshim ladon
Rai hadin mengilalai siang mani ka penlengok yang ka yang mani ka ladap ka laslei ban yok sngau ye ki jingrai ki barhem to pa ma me yo men sim ko men sim ma khuai to pen khuai yang atrai pa revival ka jingrai ka barhem ka ba yok sngau na du surok man habanga wan hajan jong ka giet jong ka yang mani laslei de ki pat riu ngai ki bom juan jingiaseng menoru la kham slam la ne dagi snam re kata ka sngi ngayo I ki ba kai ka yang mani ka la dap ka laslei de ki riu ngai sa hisien pat ki bawan ban syakriau blai ban om tang ki riu ngai ki don ki men siam ba kordor ru na mar ngi em ketika jaka ka badang bon ki men siam ba kordor ki wan don na ki bawan pet kai ba kata ka revival ka balong kumnu Bat don ru naki ki barung si yang mani banduai hakmat jong blai bat kata ka jin jan biet lapen rem yang demen siam jong trai ngarung sakani ka benta ka basak khmat hapo ka yang mani ngala song hang ta bat ngala ruai bat hadin ngilayang la belas dang ka jingiaseng ngila ruai ka jing ruai ka bom sange syu si ruai baik de ka jing kemen ki baduai ki lanang duai ki barwai ki lanang yarwai bad hakata ka por bad hakata ka janmit men sim ba khoi jong blai pun kan do ya ka do nuat ka men sim jonga ki para bangeit ki ba iet ki jonga ka banga sngau thu ha banga puli ne ka tin ka jong blai ba pen kan do ya nga chapang ka pop ka jonga ka banga ngalap kren ben ngalap pen sngau si ya blai bad ya ki babut ki bangeit ya blai Bad kata ka janmit ha jing duai ringkat ba ka jing yam ka jing ut ka jing kang ha bangalayam palat kila pentia yang ha ni ka ben bad ngaken mau biang-biang ya ka por shua bangan yam bad duai bad ha bangala pentia yang ha ni ka ben ngashu duai baik ringkat ba ka jing yam ka bahadu lai kenta para bangeit be chonga Bat hadian jong kata ka jingiam layalam yang ngayo iya ka jingyo ipau ngadon bat laingut kita ki weipat ki samla ki bangam itu haduk mentah ngilelek bat ki bat habang ngilelek bat ki ngaken mau ya ka tu jing itu pau bagadon badon arteli ki lenti ka wei ka bakeluit kabaya chapang shani kabakeluit kabayabun kibriu kabaya chata kawei kabakim kabasulong mau kendon baik banpoi satei sajrong kawot sabeneng habang ilayai hangta kibriu kibayang kata kalenti kabakeluit kidon bat kijingdi open buai hangta kibaki terwana kabenta kita kibriu kibaya kalenti kabakeluit ki ai ringkat kita kijingdi open buai bakin yai ta kalenti kabas sngewbha sata yang iru kila terwan renyim tre ngile persang ban kiu ya kata kalenti ke bakim bat ban par ya kita ki mau kendon kilabat yangi na ki rendang kejat rengila ken jat lut ya kita ki jingdi pun buai baro ki baki peniang hangta bat ngila lai bat ngila kiu ya kata kalenti bat habang ngila tiet jingkang hangtai hajrong top ngila tiet jingkang lapli ya kata ka jingkang da weu brio ubah brio hakiriam ki balik ki bangangangai udai ujisu walaupun pau haka jingim ka jonga ulai alam yang amdai saka beneng ndai saka per ka ba itna ba ban ngaken ma bo don we udi ngobali haka taka ka per ba jrong bat saudong yo tau dieng ki mau marble ki ba itnat ki bala siang ki mengampat jui ka taka ka per menuru ka jing itnat jongka ka ba hadu kata-kata 4 judon hang nias lah pertai. Bat hadian kata ngaken dit no. Bat ngakia bat syong bat ya tu kita man besani kita ki eke baro. Ni mei wan si yang mani rengkat bagajing syap tiang. Henrei ngaya tu ie ye wat lai la klat no na gani ka pertai usnam hau ni usnam hi menta hau benai baar. Iwan dagajing syap tiang. Si yang mani mani iengi bangilayam ki kuan baro ki le kelon lut. Yong, yo teman besan ngasiap tiang bayok kikun jong akiap. Teman besan lai men siam kin nom yap. Nomor ka de ke jing kata ke jong blai, bar hading kata ma iru ilayo revival lang.
Baru senam arjar nyau ipediang U Trai bunong penimbi ja chong U Jesus Christ. Kata ka di ka jingai lenti. Ha ka jingai lam ka jong mensiam khoi jong blei. Khat khandai teli mentah ka jingai lenti ko mu Kristan. Ndai ha pedang kini ka jingai lenti khat khandai teli ka senam kam dai ka lenti ka basuk. Ka banga ngaya. Ngaya syam ngaya kendo. Kalau ka bae. Aduh kata-kata. Reda ka jingai ka jong blei ngalong kum ni ka mangalong. Lawan ka jing terkhong ka jing im. Apai jo blei ka jing duai. Blei u shashkor ka jing duai jonga ju e no. Yang bat piru pidon lagi jong ka jing syam jing kendo para bangai bi jonga. Blei unia lam pi un pen shait bor pi. Haba pi pai jo ka jing duai bon sien. Blei ju e no. Nak benta ka jing im jongi. Bat muni ublei ru unia rap nak benta jongi unia lam ngi dalu jong men siam khu jong u. Bangin long ki khun jong blei ba kinong yok pateng bat u. Syaduk ki bom cukut bat kata kan long kacing kermen jongi. Tung ini duai. Agani kapor. Tung ini pendam lang ki kli baro ngine duai para bangai ki bait ki jonga. Duai hala ka jong ka mensiam ka jong pi simet pi don hala ka jong ka jingiasem ka jingia kendu ka jong pi. Ublei yo i pi. Ublei nom i no i pi. Kumbolai rap yang au ni rap ya pi. Kumbolai lam yang au ni lam ya pi ru kumju. Namar bangilong ki khun ke jong Blei Un bat scam. Yang au un bat scam yang un bat scam me kalong yang long sam jong pi ya ki khun ki kti ki jong pi. Un pen pai ya ka do nut ke jong ki wat la ki la long ki khun ki batam sneng. Bat un nang yai pendon burom ya ka yang ka sam jong pi ha ba ki long ki khun ki batip sngi tip nong. Un nang yai lam. Bat un nang yai kyrkhu. Ya kiram pe yang Kristan baro ki badan hagni ka balang hang ni ha Mawroh tung ini duai nyai ngu ye me ablei ling ba ju ni ka por bat ka klip mat jong ni ka step ko menta ha bangila yo ban sha skor na ka tien ka jong me ko kan rat bakat ki bale lam do men simu blei kita ki long ki khonu blei namar kata blei alam yang iru dalau jong men simu khoi ka bor ka jong me ablei Mengilak ban long ki khun ki jom ya blei ki nong ye yok pateng lembat mi ablei om tang hakni ka perthai re sakita ki bom jukut hakata ka jaka ba kata ka ri ka ba mi mela pen kre na ka benta ka jingim jo kita ki bangeit ki ba syania ame ko jisu ba ye ba try leng ba ju ka ni ka por ba ka ni ka step ko menta ablei Ngiwana kemat jong me tang kumbangilong meo i ngiru tang kumbangilong rengkat bagi pop rengkat bagi jingduna ke jingbakla jong ke jingem ke jongi re ablei ngiwan ban pan ma na kemat jong me ngiwan ablei ban pan ye ka bor ke jong me sen pat ablei bamen pen kan do apo jongi do lo jong men siam ko yu jong me men yalam yangi men hikai yangi ko kan rat do lo jong men siam ko ka bor ke jong me ko kan rat bangin la ban yan ablei hapren kan ka perthai ka barap ke jing e ke jele ke jing pen Soy ki bor jingdum ki bor poman ki bor soitan ki ba tapi ke jingem ke jongi ablei han rengen nom do bor no ablei kum ki khun ki ba ye ki jongme kyrkhu atrai la ke jonga balang ni ke jaka na do I pastor in charge ki temen basan ki khot committee balang ki long kmelong pa khun sama ki hap ki ba ye baro hakni ke step ko menta kin yo ye ke jing thau thmai ke jong men siam khoi jongme bakin Dip batkin ngau thu ablei bagi don kam ablei ka bor ka jome ka jingalam ka jomen siam jome bakin longi khon ki jome nang ne shakmat bagi laban pen sngewbha ya me ablei ban pen sngewbha I mei pa ban pen sngewbha men para pen sngewbha ya ke imlang salang bat ya ka balang ru kumju ablei ngi IT hami batang hami hi kyrkhu na ka benta kirampe yang Kristan baro ki badan hagni ka balang bagni ka balang kan elong ka balang ka bayai kabayai syakri bat kaban iai next kam bat me haduk kabakut sngaw ye gijing duai jongi ding distress pa na gijing ka baskam amen Suisin bat keblei shibun pastor nam dan khobor ka bakodor bapan kan mawingi ki bak ngilong ki khun ki jong blei kat nang ki bayalam do men si mu blei kita ken ki long ki khun blei ngin mi nang nir kat ban khobor ngin pusan holiday shimet hagidonut ki men sim jong ngin yai kan mang
Bakom ki khun ki jong blei wiai wat yang ni wiai wat ban thamai bor yang ni wiai wat yang ni ban khli yang ni lang ni ur ni hap dan ni kelon sekadiang bat kamon blei shun pastor pasal suk naka balang jengi rangkat bat ka jeng kyrkhu ki jong blei pin poi suk sakajaka ka ba blei phidei ban theurai lamana ka por dina dorong ka bala ngi sngewbha ban kerpa pin nai sa ban ngi ha sakawai pat ka jingiaseng kalong jing singan kalong jing kyrkhu ni pastor handai le kambet kambiang ni phi to le suk rangkat bat ka polok jong phi sakajaka ka ba phi theurai uble nang kyrkhu i phi lang ba ki kam jing syakri lang ba jing puli jong phi na ban da ban pentebet chika kam ka jong blei kulbai shibun pastor de hagla po kapor la po min penwai no jing syakri blei na kapor ga panpau yusung borom ya barok no shim mentak lam de jerketeng blei kyrkhu i phi na banta ka jing syakri pidon man ai na ga banta ukres bat ka balang ngin ya shampat sakawai pat ka jingiaseng ba ha shi por shi ba jisteng ba kana ko por ngan penwai no banis no tilang man ruai ka jing ruai ka ba arspa saupho try pen em ya ka kam hagla ki briu wan pau a kren hangi daloman sim buram me ban pen kraw try pen em ya ka kam ngidem duai hame a hiar daloman sim kyrkhu lang ngi hangne bro saut di khot bat khoros ka jing ruai ka ba arspa saupho habakot jing ruai ngas ka ban kerpan ya teman san yang teman san biji momen ban duai bat ru ban pelai ngi da kejing kyrkhu penwai kyrkhu
Trai pen ya kakam lamba pente kos ai Jingiaseng Ribaibal Sunday kyrkhu yang iklem wai Trai pen ya kakam ngitem duai amin ayar dalu bensim kyrkhu langi hang ni Tungi bawai. Hag bawai no ding syakri ke jongi mehen ke step jongi ke sngi ke kraw sngi ke kentang ke jong me kopa. Ni aingo ime au blai bisel lembaga jeng blai ke jong me ke bapala ke mayan yang ke nong pop ke bejot bat ke barem kopa. Me khot bat me yai khot yang me wat me yai wat yang try kan rat. Nga aingo ime try lembaga jong ke por klep mat be malam mau syakri jong me ke por. Ke me pekan mau yang au blai bisnei. Bangilong ki khun ki jong me bat kat kiwei lam du men sim ba khot te ko pa martaw yarap yang ya blai bis ngai begin ngau tho ene ga jeng shisha baka met ke jong i ko mela ong le ga tien ga ba em ke jong me baka long ka ka song jong men sim ba khot ai be jeng shakri jong ya blai bis nei lam ba jong ni step mo shakri jong me luan ram ne ko bor kan yai bo po jong a ba jong ilang i pe ke jeng kli hala jong haldi simet kumno bangin em kumno bangin ya nang ni sakmat a blai bis nei ke jeng em ke jeng ade jeng me blai we em ba ba shisha au blai bis nei bawai no jeng shakri jeng em ke jan ke step jong ni ke sngi au blai bis nei to pelat ni jeng kyrkhu ke sai tam ke jong me to ai ke jeng ej ba ke jong blai bu pa kan bom jukut ke jeng ai ke jong trai bon pun em jong Jesus Christ ke jeng islok sai bo jong men sim ba khoi kini ke lahu blai ke lo kat bat ngi ke bayang ke kapor long ramat ki khon ke jome ke syakri ben brom ke tang ke im ke jome hang ni pada keleng tetlak ni ke pertai nalu mentabah la ketaru amen